nga kerpat kum yangi ki para bangit para lok para jor barok ba kham tam ngi kino kendong ngiwat yas nyoting lane yas nyo kumno mi kini ki jingpang ngide ban sanya tang hau ble ki e barok ki de nakabor kajong ble bat ringkat kum ki doktor gila banang sumar ya kini ki jingpang bat nangit skam ngi barok ngide ban ngi skam ban sanya hau brai ba unsa ai ya gilat kelenti ta utrai kan rapan ajrong pan unya penkenduk ya kita kidawai pan penjam ya kini ki jingpang omdon ya kajing ya pengor ya iwe halor iwe ngide bandon ya kata kajing ya duai lem ya ki para marjan lane ya ki para bangit barok ki basyong hakino kino ki jaka ngide ban san ya skam om ban ya kedukti ya no namar ba ya long ringkat kawe ka mensim pas kawe ka do nginde ban ya sim kenti ya kini kijing ya bisni lane ngin long kita ki jing ya thukana ya kino ngide ban ya snyolam na ka benta kita ki bayo jingpang lane ki bomyo ban ngide ban im ringkat hakamon ka jong ble ngide ban IT ya la ka jong ka jing im hakmat uble tang uble ubala ban pen im ya phine yano kumjo ngim de ban snyo arbatin ngide ban IT lang hakmat ka jong utrai sakawe ngan keren kum yangi barok lang kum ki para sakri ki jong utrai ngide ban ya penlong ka jing duai kerpang na ka benta kine ki bayo ka jingpang bat lani kham tam ya kine ki doktor kumno kinla ban penkoj penkhia ya kita ki badon ka jingpang ide ban aibor ban ide ban IT hakmat ka jong utrai ngi ki bru hot ngila ban le ya ka benta kita hendre ngide ban sanyas kham hautrai babun nangit haki jing im ki jungi ngila lendet ya utrai ban ngila kedau tang kita ki jingpang hot ngila kelet hendre wat la kumta ngakerpat ya phi ki para bangit para lok para jor parok ngide ban sanya ban IT no nado menta ngide ban IT khmat utrai te tongin barok ngila ban penlong ki jing duai ya iwe halor iwe omdon kita ki jing ya kedau ya no ngide ban duai utrai IT bet utrai ki e barok ki lompang kasnam uji su ula ban the ban pensat ya kita ki jingpang ki jing im ki jongi na ai kuble ya phi barok to sanya skam haka kerteng uji su amen.